Ka janit busuk bakmen ni pi baro ki parlok nongpet. Sasisian nga pediang ngobhab yang pi syakani ke program jungi bala ai kerteng ka straight talk ka program ka bangi kren. Syapang ka bha kamiat. Ka roi ka par bat kumjuru ya ki thleu kis ar bathar bason ya ka jalla jungi hi baro kawai. Ka phang ka bangi dan banyak kren ha kani ka janmit kalong halor ka bam ka di ka babyang babet ya ka met ka jong ubriu. Hindrai haswa banginya jam syakani ka phang pedeng ka bangidon banginya selok tu nginya kemi kendiat ya ini ijing penidur ibangidon na benta jongpi. Kabam kadi kalong kabakong santam ya kamet jong ubriu bat klem ki ubriu onom la benim. Hindrai baro kabam kalong kabatay ya kamet ubriu. Dan ru kijat jingbam kibalong bi bat ru bala ban pethat jendat ya ka jingim jongu. Kumta ka sarkar India kalabu da katanat rekam ke FSSAI ban khmi ya ki jingbam babit ya kamet jong ubriu shwa ba ondi pat ya ki. Ka FSSAI lani ka Food Safety and Standards Authority of India kadai ka metrikam jong ka sarkar kari India hapo ka jingkhmi jong ka Ministry of Health and Family Welfare Government of India. Ya ka FSSAI la pentrikam hapo jong ka Food Safety and Standards Act 2006 kabalong ru ka an ka bayadai man khmi ya ka bam kadi bakanlong ka babyang batay bat ka babu jingma ya ka kot ka Khiah jong kipat ba ki babam ya ki. Kini harum kidagi boran ba ka FSS Act 2006 ka penkup ya ka FSSAI. Kabaningkong banbu ya ki kendon berhenti ha kabayadai bat kabam kadi. Kabaar banbu kendon banla ban penkup bor ya ki laboratori ban tes ya ki jingbam. Kabalai ban aibut katkum ka jingstart sayan ya ka sarkar pedeng. Kabasaw banno senyang sya karoi kapar jong kaban penpha ya karukam jat jingbam baro kawai kaperthai. Kabasan banlum jingtip ha kabayadai bat kabam kadi bat ru ban khmi ya ki jingma bala banwan naki. Kabahnriu ban pensapriang ya ka jingtip keleng halor kabam kadi pantai ya ka koj ka Khiah. Kapang pedeng kabangidon bangin ya kren ha kani ka janmit kalong kabam kadi babha ka jingkhia ya ka Imlang Sahlang. Ngidon ha kani ka studio jongi ba angut kiba la ban pasat jingmut halor kani ka FSSAI kabam kadi bat ru kumno bangin la bangin tay ya ka Imlang Sahlang. Ngan penitu shwa ningkong ya ikong DBS Mukim ibalong ru Assistant Commissioner jong ka Food and Safety Government of Meghalaya. Ni pedang subhai pikong. Ni dan ruha ka studio jongi ya i Dr. Lana Lingdo Nongbri ibadai ru State Nodal Officer jong ka National Tobacco Control Program Government of Meghalaya. Ni pedang subhai pikong. Ngin ya jam lo syakmat. Jong kani ka program jongi da ka ba ngapasat choi pi ya kani ka jing kli ka baningkong. Ka ay ka jing koridor jong ka FSSAI. FSSAI ka Food Safety and Standards Authority of India. Tika Government of India ka ba pet ka ba kmi ya kani ka an ka bangi khot ya ka Food Safety and Standards Act 2000 Rio ka ba barok kawai ka jalla hari India ki pentrai kam ya ka ba ban bu bet bu renti ban penyat bet penyat renti ya ka kam ka jam ka bede ka bam gadi ka bangi ong food kata ka long nadu ka rukam ka bakishna manufacture lane process nang ta hadu ka jingkhot ke jing suba ka jingbet ke jingbiang ka bangi laban ong quality nang taru de kumno bakin de kin thiet kumno bakin song hakarukom ka badai na kabanta ka ba bit yaki pai ba nong bam bakin bam yaki kata ka de ka ba kong santam e ka ba ka ngidon ban le
ti bangin la ban pen ya renti akan ni ngidon ngi ai shibon ba ki training ki jing hi kai prepare ki stage prepare tala ri pin pet ngin don shibon pha ki ni ki brew ki badon ha ka food business ki bade ki nong shna jing ba ki manufacturers lani ki food processor nangta ki don ki brew ki ba shu long tang ki repacker lani ki ba shu shim ki mar ban song pade maki nang tapade ki don ki brew ki ba le ya ka retail ki ba shu shim ye ki mar ki ba ki wei ki la de pack kala ban long ki ripaka la ni ki manufacturer ki la song ye ki sa die pade ni don la ki jong ti kini ki training ki bangi ngi ai ka long la ka jong menta kom ya ki ni ki ba snajing bam ki manufacturer ka long be tik tang ye ki manufacturer ka eka kamram ga ba ki de ban le nang ta ladang isim ya kiri paka lani kitu ki basu song ye ki jingba ika kamram ka ba ki de ban le nang ta pede menta ki ba kini ki ba shudie ki ba dia ya ki ba retail lani ki ba wholesale ki jingbam ki ba la de pak ke ika kamram ka ba ki haban le kini baro ki don lala ka jong ka benta tenang ta pede ngi bon ba ki ja jingbam ki ba pher pinjam ka don ka do pinjam ka don ka dot ki don ki jhur ki don ki biscuits ki don sibon jat ti ngimla ban ye khle ka wei pat ngi don menta kum ki bakery ki hab makana ki manufacturers lani ki snajing ba man re ki ya ki bakery ngi sim la ka jong ki don la ka jong ka jing ai jing he kai tenang ta pede kum ki bede kum hang ne ha po ngi don ki slaughterhouse lani ki jaka bo oddo lani ki nong de do ki ne ro la ka jong ka dut ki ba sam dut ki ba sna ya ki ice cream ki we ki don la ka jong tenang ta pede kiba pun bhangi don ngile la ka jong ngimla ban ya club tementala dangi kren ni kini ki street food vendor mo kini ki ba ki hawkers ki ba dia madan ya ka bam kadi kini ru ki don la ka jong ki don hala ka jong ka benta ka ba pher ka ba kiru ken haban shim ya ga jingket khlie ka ba khra ban a ya ki pai ba ya ka ni ka jingbam ka ba bet ba biang te kong kini ki bakwa ba kin yo ya kani ka license jong ka FSSAI kila ban apply na menta kani ka license kala long on la haban apply online mo tinri jing sisa haba ki apply ka de ka kalanti ka so kamri ka ba lesikin shem shi tom pa de tang khndiat ka banengkong ka long namar ki haban test ki haban wan ya kan do bakin le kum no namar lesi menta la dangin shem example kum ya kini ki ba shna ya ki jam ya ki juice ya ki mo ki babon ki jing bam kum kitu tikini ngi don kam ka baningkong ken haban le shaya ka medical fitness ban pej ba ka commit ka phat ka jongki ka kot ka khia kinong tre ki badon rangkat bat ki lait na ke jingpang ka bayben kata kamot haba ongi ka jingpang ka bayben ka laban long kinu ki ka typhoid ka TB ki babon jat nang ta mentau la mi so covid mo uniru la ha ba ka ju ki long infectious ki yabet ti ki haban le shaya kan ni ka medical fitness test tenang ta pade hadin kan ni pade ken haban le ru ya ka water testing ngidon kam ya ka analysis of water pi ka report namar beli kan ni ka ka de ka wi ka benta ka ba kong san tam habangi sna jingbam ne phi le ik ru ko ka de ka ba kong san ngim la ban lait wala dangi ngi sidi ik jingbam ron ring haban pendon kam ka habangi sat ngi klieng kum ta ter pi te ko ka de ban long ka belong portable lani ka bangi long ban bam banti tinggi dan kam ban yo ay kata pa de da ka report tikini baro kin haban upload ya ka system kila ban let sa ka website jongi ka belong www.foscos.fssai.gov.in ti kila ban let ha ka tu ka site jongi nang ta kin sa kala masan pilih pila alap kan kin sa pen ihi ka tu kani ti ketang kata ka we pa de ki bupun pi ka kini ki jongi ka jing ka baki ki sem ka long ba kilau file nang ta pa de ting pa de le si ki ka don kini ki site ki balong fake mo ki basu bo to ki basu thok le si ki bapli ki la si ke pisan re kam poi pa de sa ka site jongi ti ting te bun sien hi ngim yo ajing tip but nang ta pade anda ba ki phone la na ba ki pha ya sa ka mail pade tinangi check pade kam don ka site pi ti kum kini ngi sem jing ba but nang ta pade in sa po ya kata kong kam shibet mo kandiat tingan pa sho kandiat sa ikong lana oi doktor lana te doktor lana ngako ban kli pi haba ngia pa sho ka FSSAI ka de shapang kini ki jingbam ki batte
Andai pi pada piwan na ke branch ke badai sepang kini ki tobacco la ni ki duma. Hatu pila ban batai kendiat sepang ka kot pa ak kat kum ka jing sung thu jong pi. Jadi kau ning sharp beli baka ni kaji keren mentaka singi kalong ba koridor hadu kata ata namar kum ikong mukhem ikren sepang kabam kadi ne pat kum no bagi nyo ban bam ki jing bam ki babha ki batai ki ki lenti ne ki bangin le tinga pada bangawan nakaliang jo uni uduma kamut ba dei u jing bam pada kan dei u food item mang la ya la ha ka jo pada kalan ye tinga pada ngalong persya pada ya u duma lada ude uba mi tedem ne la ude ubam mi tedem tikani ke phang ka beres phang uduma kani ke ri jungi ka along ka akan rei palat hadu kata tikat hadu ba ka jela Meghalaya jungi ne ka along be chakmat haka ni ka kam ka jung bam duma di duma kan te bat kari India hiru bro ka wei te namar kata ka dau ka sarkar keme jong kari India kalau yui bakani kalau along ke jengkit ke Khiah bah ya ke perthai kalau along ke jengkit bah ke Khiah ya ke ri India jengi bat kalau along ke jengkit ke Khiah ruti ha ka jela Meghalaya jengi ti gi bante lakam ya ke jing di duma bam duma pathar ke jong ki brio kalau permi do dakani ke angi ke bagi kata ka kot pa kababot Cigarettes and Other Tobacco Act 2003 Teha usnam arhajar lai ki amen ya kani ka act ka bagi khot kata bat la pass ru daka parliament ti kani ka act banga ong pi kot pa act kam dei tang hakari ji re hakari India hi baro ka wei bat bakadon kani bakal abun ki kendon ru ha ta kot pa mo kom ka section 4 ka section 5 ka section 6 ka section 6A 6B kum ta ter ti bagi mi kini ngi persang menta bante elakam ya keri ko jongi baja ka pertai baro ka wida ka pendon kam ya kini ki an tel ese kam sibet depi ko abangan batai bah ki kita ki section mo ki kendon jong kata ka an ka bangila ban pendon kam ha keri ko jongi ngan batai ti kong na nang sawan ba ngin se batai hadian mo kam hadian mo dengan wan meshi kong mukhem habang ya pet ya kini ka sharp FSSCI kaya day bat kini ki jingbam ki batai ya kamet day ladang ni pet kom ya uduma ni pet kom ya ka kiat te ni iba kidi ki bapenjulor ya kamet ki bakta ya kamet kapat day ya ka balai pat adu menta ka jela jongi kampala bante lakam ya ka jing di duma pathar bat kampala bante lakam ya ka jing di kiat klumar ka jingkli ka dei ka ba sngotanat hadu kata ba ka ba don kam hadu kata tien rei kalong ka ba ban ong ban lap ten rai ba balei ba ngimpat ba kani ka jing ya khayi ya uduma la ni ka kiat kam pat la la ban la ni la khang no hang ni ka jela jongi mo ngela yu i ka jing ta jong kai ka jing sniu ki ba bon chan ya kata ka jubab ka di ka ba angin ha banwat benia anak ke daw ti le si la de pisha ya ngabangan ong ya kan ni ko wei kum ha ka bede bat kini ki company basna ya kini ki duma mo ki kenja tobacco products le si ka wei ka long ka ba ki le ka long ru ka ai ru ya ka revenue ka ba he ka ba ya ka jela la ni ya ka ri tin re le si ha kim pada sngo thu la ni kim pada ya kata ka lenti bakin shem ya kata ka jingkta okay side effect la ni ki demerits ki ba uni uduma open mi tin re ka kat ba ka jingwat benia anak liang jong ka sarkar ka shem ya ka jingkta ka ba kraw ti kumta suki pasuki ka nakaliang jong ka government ru ngatharai ka pen kampen slur ya kini ki company ban nang pen mi su kini ki duma ten revi kini ka di ka kam ka business mo ti ka hap mla pa de ban ong ban sukhang rang khat man tas bak ya kini te utu ubri ubasna sa eun le kan hap ban yo sakawi ka kejat bakin suki kan ran nang ni te kin sala ban yeng hang ni te kin sala ken ban weng no ya kini ki ya ke jingshna ya kini ki mar te kata le si ka de ka we ka banga nga su la ban ong te henry kan ni ka ayur te
ngan cuma drap kan dia kedai ni pi ong ka ta ka tobacco industry ko bangi ong mo baka ai revenue ne ya ka ri ber ko we bat ki simpat sa ko we ki ong ba naka liang jong ka jing ka rep karyang kom sa bali ki rep ba yang duma mo ngi seri ngi ong ka no te ki ngi rep sene ka ning haban wat ba naka agriculture department mo ki rep ka no yu duma sene re u bangi bam sene u de ba yo khai pateng nasa West Bengal na ki khai na Bihar ki khai nang ni nang tai henrai ti ki tu ki ba rep yu ni u duma ba ne ki don't come the alternative crop ki ai da ka kilong ki bo ka daw ba ka de ka livelihood ka jong ki te kim kwa ban pendo ja hadu ban da yo do we pada ujing thung uban ya bujli no ba uni uduma kai ti kata ka de ka ka ba ka long challenging ti pi ka ba pensitom hai ko sakar bakan khang sendan ban pendo ja sendan ya ka jing thung jing tep bat ban khai pa te Dr. Lanang kwa wan bu kani ka jing kali pi kumbangi i mencim senam hakapor bangi dan dangdon hapadang jong ka lockdown ka sarkar Meghalaya jongi ka planning kong bandi ya ka kiat namar ki ong ba ka kiat ka kala ba penim ya ka ekonomi jong ka state te haba ka sarkar hi kalong open ba kan promote ya kita ki alcohol products ki balong harmful na banta jung ki breu ki bala ban kata ka kot ka khia hatu pisngo ba kani ka ki ax ki bangidon bangin te lakam ki la ban trikam tharai hakum kani ka jalla ka jungi benta la da pisi ong ya kata ken nakaliang jong ni ka tobacco mo ka bangi ya keren bangi ka an ka don ti ya kata ka kiat ba fi ong badiru kin an kin don benyam ka ba ka long pada nengkong ki ong kisim ba ka dei na ka revenue nai hanre ka ba bonangi pada ngimpat yo i supu kai menta to ka kiat mo ki pangkansar ki pang uduma ru la pangkansar la pang kat ba dei mo ki tor ki julor ki yo cancer ki nong kha khon ki nong pun khon ru ki yo bon ki kha ki khon ki bambiang ka jing he jing san anta ki yo ki miscarriage kiyo kani katai par kham tam sakini ki kajing pang bampong jong tango jong uni utai nai hare ka basusi pada babon ngim ngiu i tang ka revenue hare ngim yu i pat ya ka reimbursement kan ka no ka sarkar pat ka pelut na ka benta ki bril ki bapang pat na ki tu ki jingpang kaile persa ka we namar pin pe komenta ki beri ki bapang hari hari jingi ngilong bening kong mo ki jingpang bampong dai kham tam long jingpang bampong am on ki wi daw ning kong na ki jingpang bampong ki ba mi na u duma u secret no ngilong bening kong ti kanungut su ki nong tre sarkar ki ba yo ya kani jing sitom ka sarkar kam khang bande duma henry lada ki pang pada kapisa nak sarkar par hot kali cakajik sumar ka jongki le ase ka khamtam ka tu pen ban banya ka revenue ru bangi yo nak sarkar long ki ki ba bah kan dia kan ni ban ong ban khang sandan ka sarkar kemer namar kamdei tang ka health department department of trade and commerce department of agriculture bongi departments tika tang ka health marwai kan fight ya kan ni banya le percaya kan ni kadang bah tika habandan ka jisu jengmut kan bat ki labor bat ki sales tax bat ki agriculture bat ka trade and commerce lada kini bar khoi ki sim kolom ki wan lang ka ju ka jengmut le se kan kham bet tang ka tanat ka koi ka khia maroi kam la ban le ta kong ini wan biang shi kong mukem ha ki katu kat ni benai ngilai i ba la pen long la discontinue ya kajing ai jong kini ki midday meal ki school te dan kini ki khau ration ki ba poisa nong kondong ru ki don ki ba kim poisu te ka daw ki long ki ong ba kini ki poi de ki khau plastik hato pila ban pensai kong halor kata ka phang khan dia kadi ka basisha kata bat ka ngalayo hiru ki complain ki bede halor jong kani bat ka complain ni ko mafi ki ong bet ba ude khau plastik ti nakaliang jonga nakaliang ka office hi brok we ngilale chaki ni ki brieu ki babu ki ni ki complain
ban check kini ki kau mentang ya ki bon tali ki school ro ngala lit ban pet dala di ngala lit ban pet ban check kini ki kau tin rei kam don kum uta ban ong hi kau plastik ti onum dan don ngampat julap hiro namar bang nakapor sa kapor nga ngites ya kini ki kau tinggal ban ong bang ngampat julap yo ni kau plastik ba undan Tiya kabi day bar kini ki kau ki balik sa ki school la ki midday meal hoat kalong ka shaba kila bon tali ki school ki bala apan pai no aru wat yaw kau la ni ki bala shubu no hastok jong kiri ki kau kadaw kalong ba anda bang lalit nga kli ki ngong bali ba pi pim ya sam la ni shubu kum ni ki ong ba kini ki kimi ki pa jong ki kana school kim tre su kini ki kau ki pan pai no ki bala sim ro ki pan pai no ki ong ba udi kau plastik namar la ima ban ba Ti nda bang ilates ngila bau ni umri setiau kau plastik henry kau ubala clear ya ki vitamins ni uni ubangi khot eu fortified rice ti le sikendiat ka don ka jing ngau thu ba kala hang ni ka daw ka long ba nakaliang jong ka department jongi ka papet ya ka bam ka di kat kum ki city ki ba la pha klem la mak ya ka department jongi ba kum kini ki kau ki la sedang banya yo la ni ki la pen mi lang ba kan ni ka PDS pi ten hadian ha bala wan no kini ki jing e pade kum kini pade ki jing jia ba kini ki kau plastik ti ki ka ngasayo ya kan ni ka city hadian ti dei na kata kadang ngi pi ngi la long kala slem than ngi ba ki pat ba ki ba pli ki la don ha ka jing ti yang ka jing sier ba yo dei sisa kita ki kau plastik mo tin ringong ha kini ka por nga ay ya ka jing pen scam ba nakaliang ki test report ki bangi layo don setiap kum utau kau plastik kapor ka ba le sikin ong ba ki kani ka test report kala slem lani ki sipon ki jing keno mo tin ringi ha banyat kat kum kalenti ka bangi don kam ngim sulak ban su sim ban su lek ban su ra ban su test no badwat namar ngi don ki procedure ki balong lengdi ki balong detail kat hadu ba pinda ong ba udai ne ulat ti ya ka ba mentahi ti kamot ngim don kumuni bat kini ka fortification ya ukhaw ka state Meghalaya hi baro ka we kala ki la le kum balong ki jaka hi ki hapori India hi kani ka project ka ba ka government of India kalashim aga baban le fortification ya uni ukhaw kum ukhaw nang ta u ata nang ta ka umpnyang ka dod bat ka meluk takam tingin poi biar sa I kong lana doktor lana ti doktor ngakwa ban bu kani ga jingkeli pi ba kumbala batai de ikong ba ngidon kam uni fortified rice ba ki jingbam bala at kita gi vitamins baladangi pet pada ya ka jela jungi ki kena ki ba la sedang ba kindi yu duma yu cigarette kidi ki kena ki barang lit school hatu pila ban batai kendiat kat kom kini ki section bala bu renti da ka government ba kajing de duma ka de ban long kumnu bat ki dukan ba kumnu kila ban de duma bat yanu kila ban de ngas ngutana chibun ba fikali kata kajing keli kan mar kom hagane ka program ka bangi don kom ni kajing karan kalong akwa bangan pensung thu menta ya ki no hi kai school ya ki rang ba shnong ya ki kimi ki khpa ba je ki nong song baro khot ko manga ma phimo ba kini ki an kat ba kila bu ka sarkar kemil dai ka government jongi ka sarkar Meghalaya ru kala budin yingin na ladi na ka sarkar Meghalaya ru kala pan mi lang ya kini ki an kala pan scam cho ki an ba bu ka sarkar kemimo ka baning kong ka de ka section 4 ka bangi ong ba mla ban di ya usikret ha ki jaka paj ba mdei ba ki khang ya unu ubre uban ba undi na ba unum di nai udi tambah umla bandi hagi jaka paj ba tekum ya kani ladaki kum kirang ba snong ru ya ki don hi ka bor mo kila ban pej hagi jaka joki dukan sha dukan ja lani ki restoran ba kim bit ban sha ya ubreu bo undi secret hang to habaya bon kata ka public place but hayeng ru ukpane umamane ununu orang ba umla bandi secret hayeng baki don ki khon ki kiti kimek nda kana doktor ki bam di secret ka home ru ka de ka public place te kani ka section 4 jang kani ka act kamot no smoking in public place what di duma hang ni haja ka paj ba ka yeng ru ka de ka we
Ti ngakwa ban kentu ya barokhot kat ya bakin sungthu ba kata kini ki badi secret sung bahawa num di namar bale PDU tu PI ga ka second hand smoke lane ka passive smoke ka bade ya bakan yo yaki paiba martang na u passive smoke ru dak u million million ubri u ya yap man usnem ha ka perthai bro ka wai no second hand smoke u yo u bomdi pen ban mo to kata sha ka wai tinga kerpat nganang ni ngala ban omongan kerpat ya barokhot sabawa wat ya di secret haja ka pajba sakawi section bada section 5 kabaki ong mo jong taka act ngan sukaran kelum na magintip kandi bada kada yiginong di duma mo kandi ka an kam khang e ki bikin di hare haba pidi bada pidi bantip kumno bandi number 1 phemla ban advertise ya kitu ki duma jong pi kom pindi pajba kom badi chips wa haba pau namar phiwa kelong ba phi advertise tu duma nai tiki khna ki i mo ki bu hajan tiki ki di bande habari namar yu khna ba po khat prasnem ru kimla bande ya ban pha de ru khna ba po khat prasnem ru mlong te kata de advertisement kimla bande pajba batban wa pajba mo bande haba pau kata nga kerpat ikinong di duma secret barokhot smubha wat num de haba pau kata dia ke section 5 kedan pada sakawai ke section ke bangi khot ke section 6 mah section 6 tu ngidan arjat ngidan kawai ke section 6A jong ka kot pa bat ke section 6B te unu ubade ya une uduma lande secret lande biri lande unu haba ude sobha unum pha shong ya ukhon lande ukhon roj ubah po khat prasnem ba unsyong bon pende nam ta jong phi badru wat numpa ya ukhon jong phi bu un le chidukan manong I secret ya ipane ya mama ne yano ru umla ban le ban thiet ti kani ka an ba nei kam dei tang ya unong de mo unong thiet bat utu unong ya unong thiet ya unong de sha nang kong unong de utang shu lap ba ude ya uduma hau khana nei chapan sitam ha ka an but let's say haka kendon ka bangi khot kadon sakawai ka Juvenile Justice Act rumah kata unhap ban poi hajil first offense unsha afan yang ta unsha afan chilak nang ni unsong sha hajil sisnem lani arsnem kumta kanya haka ta ka Juvenile Justice Act ni ka khamchir khai te ka basusi ka long bon ngi ngimtip ya kata ka Juvenile Justice Act ti kibri kumta phi eventually thet kwai biri secret jing pura mot pharan nei maka tu nga kemen bakala do mo kimdan chu kitu terwa kwai ti unong dir hab husiar bhai kata mo amri tang unong thet ka an kemut ka khlan unong diru ti ka 6B pada ya kani ka 6B matang ya kham khlan ha ka jing pentrai kam khandiat ya kani ka 6B kata kolong ba phimla bande ya u dumala ne u secret ne unu ru ha ka on ka ikani ha ka po ka laispa phut ka jing jan bat ka school de kono no chaka pure komot no sale of tobacco products within 100 yards which means 300 feet radius of any educational institution kimla ladang ipet ya kini ki an mo kilong ki an ki bakhlan pante lakam ya kajing de pathare duma hendai hadu mentang padi kata kajing penterekam te bunsin lada pipet du haki yeng kisam jungi ki khasi ngi phathiet cigarette hau khun ne hai khun te long kata ka jing pentrekam kampat don te balai hadu mentang pala ben pentrekam ya kata kawai ngat ongai phi mo kan ya kan ni ka ban pendu jat lan ban pentrekam takara nga kentu ya barokhai hang ni ha kan ni matang padon kam ya kan ni ka media jong phi kan ka channel ba ngi kerpat ya barokhai bikin trailang kan kinom up tang ya upulit bu le upulit tang ga ngi nang ni ngi le tang ga takara ngi kerpat ba ya ka snong ne ya ka yeng ba ya kini kinong de ru mentangan ong pajba akhma jengki ba khamtam ya ka to ka 6A ba ka 6B kidai ban wahi maki hakmat dukan be kide ha place bazar ne kide ha khmat yeng ne kide ha ka dong ne ha ka yau dei ban de tang ba hakmat jo ka dukan kide ban wa ya ka ne signage 6A but 6B long ka tu kamot ba kishi benta kong saya poi biang sapi sa khandiat kan poi sai kong mukhem khandiat
kong mukem ka bam ka bakut kalong ka badon kam ha benta ka jing Khiah krat jong kamet jong breu mentan ngilayo banya keren bat I kong lana khandiat syapang ka jing jabo syapo jong kamet jong breu dai tamangin mentangin po sya ka jing jabo syabar ladang ipet ya kini kibun kini ki diary ki badon hakajela jongi kilong ki bajabo hadu kata-kata ki ba isat met handai gitu ki diary ngampat jui ba kin sya khang ne kin sya I notice om kumba julong hakiwe kiri ladang ipet kum ha France lada ka jabo ka tu ka jakadi bam kila sya khang kila sya I notice handai hakajela jongi ngimi ba kin don kum kita kadai ba ya kata ka jingong jong phi ka ba ki jaklia tinri ka ka ba bali le si phi ngi khang ka don ka por ka ba ngi khang ya kini ki diary ba ki restaurant ki ba ndai tang ki diary ba restaurant ki we ru ki dukan la ki la jabo pi ting ong I pi ba kani ka an jongi kam sha yangi ba ngin su marsan yi ba ka jabo ngin su khang mat dum bat dam ngi haban ya tik kat kum ki kandon ka banung kong menta kalong ladangan batai pi kendian kalong bahadian mangi lale inspection ngi lab ba tu ka jaka kalong ka bajabo adu kata-kata kalabu ya ka ni ka safety lani ya ka jingkot ke jing Khiah lani ya ka labu ya ka jing ma jong nong bam ni ka bangi laban le kalong ngim laban khang no ban ta abruptly marsan lab tika ka bangi le kalong bangi ay ki jing hikai nang ta pade ngi ay ki ya kani ka paki khot ya ka improvement notice hadien kani kini ki breu kin ngin ay ki ya ka time period ka ba kin haban penbiang ban penbet bakin penkhot pensuba bakin renovate ya gitu ki jing duna jong ka dukan jong ki barokhaj ta hapden kini ki period ki di ba laban le tanang ta pade ken sahab ban ngin don biang ka re-inspection talada kimla ban penbiang ye kini ki kendon te kawan ha ka abangin la ban suspend ya ka rukom trei kam jongki kong nga kwa ban bu kni jing pi haduk menta na ka department jong pi hey la dap le ya kani ka inspection but hey ba la dap ya kata ka improvement notice ka ban ong bangin nyo ngin num la so ban nyo nginum la so ban nyo namar la jan baro hi kini ki la dingin ni simtang ya ka example ka bedon tang Sahlang mo la ni iwe locality bahang ni Sahlang le sila dangin sim kum ka laim khra ngathar la jan baro hi ki dukan ni la sam ki improvement notice ti phi kani ka jing jongi pade ka de kani namar bele Sisin by P implement lani pile ya kanu ka kam ka ba kham tam ka be dei ba kini ki jingko jing suba ka jing bet ka jing biang ki quality ba ki we mo ti halor na lor bangi la ay ki ka training ka jing hikai ngidon kam ro ban le ya ka follow up dei ti enri menta pa de kum ba kalong hi menta ba ka shem shitom hadu kata yanga la ba ya ki we ki officer jonga ro ha ki district pa per jong ka state bakin le ya ka follow up kadau kalong ba ngim don ya kini kia kaman power kala long sa bapalat tika di kata kadi ka woi ka jing ka ba crowd ti kat habanga ngadon leng ba kanu ka platform ka banga ngadon nga kren nga khot nga wer ki pat ba nong bam nong di bakin long ki ba atakar bakin long ki ba pet perman bakin long ki brio ki ba kloy ban ya trailang bat kani ka department jongi ban pentip ingi ha ka long kumno ka man kumno namar ba baro hi ki complain ki banga nga yo pediang promptly ngim ju penslam ya ka bade kum kini ki complain tapi lada Henry ngan ong ipi pade le si ki bon ba pade ki ba ngim la ban tip namar ba she's ngi pila don hawi she's ngi pi don chawi but ki kam dei tang bangi sulit thik tang ban le inspection te kan ni gawan rai ka jing ka ba crowd still ngong ipi ngim ju don por ban thia ban dem namar beli ba ngi ha ban pendep ki sibon ki kam tinga khot ngaweri ki pai ba ban long ki ba pet perman ban ya tre lang ban ngi ban pentip ingi kum kini ki baro kong lada ki ba ki kwa ban complain ya kanu dukan kin complain ha kilaban complain kilaban wan sa office jonga lani kilaban let subo menta ha Sahlang ka long ka basok ban bu ka complain mo pilaban bu lang ba ha EDC na mana kalyang jong EDC in sa phasha nga lani pilaban ban wan ra sa office jonga ka badon ha po muda complex sa police bazaar lani
kum haki wiki district kila ban complain sha ki DC jong ka tu ke district nang tanah kaliang jong ki DC kila ban pa pa de ban forward sha kini ki officer jongi ti ladangi kren ki subdivision hakini ki subdivision la ni ki block development office ki pai ba ki laban le tang haki ki kini kin sim ye ki complain jong ki bat kin yarap barbor ki jule ai kum ta na kaliang jong ki ngang soban ai ka ya ka buram namar ba ki jupen poi ye kini ki complaints haba ki don kum kini te ka jingi trai lang jong ki ki departments ki beper ka long ka badon kam hadu kata bangin yo ya kata ka ka ba ngi ong ha ka tien pareng ka safe clean and hygienic food ecosystem. Kong sa kawai ka jingkali kwa banbu khma jong phi. Ni iba ha kini ki khndiat snem. Kini ki jing keu jong kini ki fast food vendors kini ki fast food terap. Kila keu du kata-kata kila download kat sabangilat. Te ki bundu naki ki bampa don ya ka license. Te ya kum kitu ka department jo phi kala banchim action kumno. Ka jing don kam ka long ba kat kum ka section 31 ka section ka balai phoi ka part ka baning kong jong ka ni ka section baro kitu ki briu ki ba tre ka kambam kamdi kata kamot ki badie bathiat ki ba kan thop ki fast food kan thop ya baro khat wat ki bade kwai dong ro ki de ban ha ban register ban pen ithu bat ka department jong i khnang bangin yo ai ka jing ithu ngila ban tip hai ki tre ki kta bat ngila aruban ai ka jing hi kai ka badon kam yaki ngila ban check ya ka kot ka khia jong ki tu ki brio baki laj naki kum kini ki jingpang ki baki laban penbit ki customer jong ki ti kini ki fast food trucks lani kini ki fast food joints ki lami la asar khai hadu kata shalong ki ladon haman laki dong haman laki lat ki bala ima ti nakaliang jongi ngongi pi naka department ngathrai ngimla ban ong bangila lap lut yaki baro khoi ngin nom la ban le kata tingi nga sa sisien leng ba kani ka platform jong pi nga where yaki bakin wan chakmat ba ngin le ya kani bakin le ya kani ka registration jong ki ka bat ka kumnu ha kanu ka dur bakin le ikini ngongi pi baki de ban song tu tang kan ni ba lada ka business jonga ka long le singi sedang na du i shiting ka hadu khat ar lak tengka ka jingsiu yaki ka long tang shispa tengka shisnem tenang ta khat ar lak shaneng hadu ar folklore ka jingsiu jongki ka long ar hajar yaki niki retail wholesaler nang ta pade ka long lai hajar yaki niki manufacturer tenang ta pade ki don ki wei pade ki bala le yaki bon tali ki states ki ba supply shabar ki bon tali ki states kani pade ka bala long shajrong palat ya ka ar folklore shaning te kani ki haban le ya kana ka central license ka belong na Delhi te ka license jong kani ka long 9000 san spa bat shaning pitingi don la laki jong tinga penslor ya kini ki jongi baki de banwan sakmat namar bele namar ba PE ka ba ta ka long ka le se la rangin shim menta kum ka police bazar ka badi ka yit khmi jong ka nong ba bro ko mo pini hang tu ka kali ka ya klam sange shu ubri u ya klam sange shu ubaya yang kai hang tu dan ubaya bentiu ubaya bia ubaya kibon ki jai kam baki le mo kala bu sisa ka jingma ka bakrao tik e ka ba nakaliang jongi ngela le ka long ba ngela ai ka training ka pakai ki nang tap de ngela hikai ki kumno bakin tap ki tu ki me jongki ha kor kom ka bade but kum nang ngila apa ki ban le ya ka medical fitness ki check up but ki kum kan ne na ka banta ka vaccination bakin shim na ka banta jong covid ru ti ngile na ka ka jaka ngi shim ngile da ka face wise na mar kamlong ka besuk ingi bangin tenru kat shabala no tinri le singim pal kot bangin poi shata shaki ki jaka la da phi kenya ki locality ba per shalong ring ong kin shim ya kani ka jing pentep leng ba kani ka platform ba kinwan sa khamat banwan ya kando banwan bu iki application jongki bat bangin la ban yarap yaki ken khanang ba ka jing yarap jongi yaki ka long ka jing yarap pade jongki yaki pai ba nong ba ta kulish but kong doctor lana kan bu kani ka jing kali phi ka let's say kala banlong ka jing kali ka ba compare haga ba hatu ka donne kam donne da ka way pat ka department lani ka met trekam jong ka government ka biya tre lang bat ka department jong phi la ku mene phi ong ba gimla bangin chania tang ha ki pulet hatu ye ki pulet la ai ka ta ka bor ba kin la ban le check ye kini ki
ya kini ki dukan ki donne kim donne kita ki signboard. Hot. Pi hakanu ka kambian. Ladang imdei tang ya kaniru dai kanu kambian police personnel ka police department ka dai ka pakong santam. Banle ya kita namar ba yakil apun kop ka bora mekin le lut ya kita ki ibor khai ki kambian ai. Ti dikile ai makilong kan biang sibun. Ting kiwa ngir ngikwa namar upulit kanu hajar mut kidon. Ngikwa ba maki shwan kong ki diban sung tho lut ya kani ka kot pa ka bang oi pi. Ka section 4 Section 5, 6, whatever mo, nang tanang ni kat ba don kan. Ti yaki ru di sangi ai pen kan mau hina ka wei ka por ka training ru ngi ai. Ti menta ka kani kam dei su butip taun upulit ubale duty ha polis besar re kani na do ki ba he kilatip. Yaki ni ki an yaki henrai ngi hab ban yai pen kan mau te yaki don ka por ngi lang bat ngi henrai ngi kwa iba maki hidala dia. Kin le kila ki pulit de kimla ki pulit num don cubala. Tama hakaju ko por pada upulit ru ula ban simlang ka ji rap na ki rang ba snong. Bat nangi bat na ki no hikai school bat upulit bat ki nong sanchar snong dai. Ta kila hi baki trikam maki bro ar liang kin snok tilang dai kamot bon ga ikan long ka ba job. Kong ladang ipet yu pulit. Hatu upulit ubadan tang ha uniform ubala ban perform ya kata duty ban pet ya kini ne pulit bomdon ha ka uniform ru. Namar teng ladang ipet ba laba upulit umdon ha ka uniform. Lada u betha ya ki pat ba serum seneng. Wong wale kum tu. Ti ki teng ki pat ba ki pen phai tin ki ong. Memdon duty. Kan jendal abhashibun bangi ong bet in uniform. Namar balada pidon duty mendashi bil awan suwei te. Tu wei pulit udi bantip kan. Kaju ka duty ubu ule tu ba menshwa ule sama u. Te berkhai ki di bantip ya ki kendon mat kan jendal abhabu ule ji uba pong uniform kan. On duty. Long pi kum ki nas rumah. Lada ki pong uniform kadon ka buram deh. Behind that uniform kadon ka dignity lang ki beri unong pang ko ngo bati ginos. Bali baki pong uniform. Kitang silang pong uniform itu usuk bagi ginos. Kadai. Ha hospital. Te kanu ru kadi pin don hida ka uniform. Ka klan. Pin pentri kami kan ru fil uniform lo ko mangi ngisani abale ki. Baki don ka uniform. Ka keren beri ka uniform. Kadai. Te kong an phai biang spi kong mukem. Ladang ipet ya kerukom bam jungi ki tribal. Hatu ngidan kata ka balance diet ha kerukom bam jungi. Kata TMP. Haka rukom bam jungi ki kasi tengi ngiduna palat aka rukom bam. Lafi ong hang no ru laka long hasor ni hanong kendong ru ka balance diet ti ka ba ngatharai ban yo ken na ki na ubo ngakren ya upa ubobon balang mo. Kum chanong kendong ngongi pi ba kibam kaja upan anang ta bat kadua lane bat uktung lane kadua akam judu akapiliang jongki mo kat ba kiwi pade kum ujur jengam lane ban bamso kani kalong kaba ngi ki khasi ngimle ngalaban pensisai kata anak hakanu kadur kalong ba habanga survey pi ban lab ya kani kadukan jur bat kadukan so haki arpau teli ki dukan jur hapadeng ki arpau teli ki dukan jur ngan lap tang ar lani lai teli ki dukan so. Ti kapeni kani ka survey hi kapeni ba kibriu jongi kimde kibriu ki babam so. Ti kitu ki ba thung ye uso ala jong ki badon krai ki so ru ki kimbam kai hateng henre ki dielut ye ki sayo. Pi tenang ta ki kum ujur ujheb ru. Lesi lada pi lej thamsha ru shakiar jong ka sor ki thung jur terso ki thung sibon ba ki jur jerngam ki ba phe. Tenri utu he lut sayo. Kim pendon kam ya ladi ki pendon kam ya si sin si tayo lane arsin do si tayo ni kim pendon kam te kan ni ka ta bahaya ka kot ka khia ka hiar te bale ba lesi lada pinsha enga bangan pai khendiat biang saka eka jingya dei pade jong kata ba kan ni ka fortified rice lane fortification kadau ko long ba haka re india hi bar ko ngi sem ba ka don kan ni ka kibriu ki dunas nam hadu kata ki don kini ka jingpang dunas nam ka ong anemia lani ki don kini ka kini ki micronutrients ka met ki duna hadu kata tiga dei kani kan ka ba penlong ya ka sorkar india ban sim ya kini ka senjam ban hab ban pen klan ya kini ki
ia ki brio jongi leng ba ka jing ba ban ha ban ai vitamin sa ke jing ba ti menta mla le si pin let na ko ke jaka sakwi ke jaka ki pher kar komba ngimla ban ong ban ai vitamin lut haman la ka bam kamla ban long den re la sujet kar pang tang ukhau nang ta tang wata nang ta ka umpnyang kedut bat kam lu kini santli ki ba ki la shim ban le fortification but pit la da pin perkhat baru kini ki santli ki diki ki bangimla ban du ha ka pliang jajongi pi te ka sarkar ka target yakini ke te ngakwa ban mention ro hang ni ban ong ba ka ratio ha kan no ka dur kan ki clear yakini ki fortified rice la ki vitamins but kini ki jing bam ki bangi pa ka ratio ka long iway ha ka shispa lani la ringin sim ka basuk tam ka long kum hau khau man ta ni shi kilo khau ha ka shispa kilo shi kilo fortified rice ha ka shispa kilo normal rice ki clear ti ngan ai ru ka warning pa de ha ka ju por ba namar beli nga ai ni ka warning ka long bangala sem ha ki bubun ki jaka ba kini ki brio jong ipi ki kitam lut ikini ki khaw ya kitu ki ba pher ki khaw em kitam ti hadian bangila pen bena ba ki diki fortified rice lang ba ki report ki bangi yo ba ki ong ba ki sngo thu ba klayo ki ong shu ngin pen lut por ban tam yo ni khaw ngin shet tang uni ngin yo vitamins te kan ni ka long ba bakla kalong ko mensau ti kumba ki di mensau tu ba haba ki long kumba ki di yakini ki vitamin ki dawai vitamin ba ai ki doktor hi ki doktor ki ong ba di san ne si ml si san di te le si ha la dangim ngau tu ba ngi la ban ong kat kata ka vitamin ngan di lut baro si bitor te kamlong ke kong kadang i phairu tang hayau du ki buon hi ki kini ki nong di ki manufacturers kumbang la ban ong ki manufacturers ba ki producers Kibam don ya kasyap FSSAI. Tama kidi. Ti kaan kalak ben pensyutam kumnu kum yaki bat balai haduk menta 4 pensyutam yaki. Kania kade ka badai bat kade ka bajiaman la kasngi. Kade ka jengkeli ka bas ngoternat ba. Kade ka ba piong. Ti ngongi pi ba ladang nakaliang jongi ngi long 100% la ni shispa na ka shispa ngi kwa be ban take action la ne ban pen si tom no kat kum ka jing patha jong ka anyangi ladangin ngin file case yakini ki brio kiba wanra ai kini ki jingbam kiba claim don ni ka license kata ka mod kala long saba palat but pinsem hiru bun kum kini ki brio pade ki don kini ki startup ki badang sedang ki badang khandiat yang ka jing yo jong ki kadang red pi ti kini ki ngidang don kata kajing ngala ban ong hi personally ngadang don kata kajing sngo ten rei ngamla ban don sa kata ka human feeling baro silenter namar ba ngan hab ban ai ya ka jubab jonga saki pahe tingan hab hi ngin hab hi ban yat kat kum jing don kam jong ka an ngelayai sha la palat tingin ngila le ya kan ni bat ngila discourage sakingi ngongi pingin num betat sendon nringi ai ki ka jing pensyai ngi ai ki ka education ane ka jing tip jong ki sapang kum nu ban pendon kam yakini ti kan ni hi kan penlong ki bat ki labun ngan laban ong pi ba hakini hi ki khendiat mentali li hadien ba ulawan uni covid ka jing wan jong kini ki beri ban register la dia kala ki hadu kata tika nga don ka jingkermen but sa sisian lengbahi kan ka platform jong pinang ni ngapen sngo siya ki tu kinong snajing bumper o kay laki long ki baret lani ki mo ki ba shet jing bam kini ki khot ki home bakers mo ki ba shet ki khayeng lani kini ki startup ki ba manufacture lani ki ba penmi sibon ki umso ki SHG ki self help group ki society ki ba pair jong ki kan thai lani jong ki rangba lani jong snong ki haban wan ban le kani tenang tabe di pinsyam hi ba ki pat ba nong bam jong iru ke lade ki briu ki ba ki khamshai ma ki khambon sha pan ban ti ki la kan tai yakum kini ki jing bam pade ki ba mdon license to khuble shipun kong te pat ba nong pet kalong ka jengekren ka ba sungtenat ba ngio banyekren ba ikong mukhim bat kumjuru ba doktor lana hakani ka program jongi ngin saya syambyang bat pi lashim tayo hakaju kapor kata kapor san baje nga de umibon lingdo ar na kadidi meghalaya khuble shibun ublei unang ye kurkhu ye phi